Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Haki kindia teo baladap kasurok baladap de ginoi kai kabasdang nadu gejingki jonga kunhuan ki noi kai ad hoc but saka kunhuan ginoi kai SSA. Mentapat lami sakawe pat kunhuan ginoi kai banyaki kata kadi kunhuan jo ginoi kai contract. Ya kabala tiap kum ke Meghalaya Government LP School Contractual Teachers Association. Men hinden kasngi ke sitrik nailar arajar arpuar kene kunhuan ginoi kai kalalej yaki hakmat yeng menteri rangba gajalla. Henry Kham Hadien lapin kerja no eki hakmat office jong ke ambus. Ke Batisi TV kalayo banyak keren bat presiden jangan ia kekenhuan ginoi kai babu berbor yang tem. Bat hakajnya keren bat ulas ngutu bahau kalau lingkot arajar arpuai kalau long kumba ke sarkar kalau tiadu namba yaki naba kilapin senge kensan naga kam bagi terai klaim kenu gejing ajing tip lupa. Ulai turu bagi dan kumba praspa ngot ginoi kai ke bala syak slide no naga kam jongki bat menta kila kala klaim kam klaim jam. Unoy alam jangan ia kekenhuan ulaong bakalong kab ginoi kai banlek bela ne bantre de giwe pat gikam namar ba kakta ya kaburam jongki nama bro sikata laju khat yaki gi babu ne gimes kumta kita wana ka sarkar ba kadai ban thungkam biang yaki ngide na po ka Meghalaya Government LP School Contractual Teacher Association te ngi pakapenlong yang i bangin mi madan biang sesin kani kadi kasin ka pasau yang i bangin mi madan nadu usnam arja arpoi te ngilale ya ka rally hosnam arjar pui nang ta kasin gabaar ngilale hunger strike hapo madan malki hosngi lapat sagamik jing akran yangi kata kajing akran kampoi sino ru kalong pun bankum kajing pun thame yangi bangin mi na madan malki nang ta angila syong biang kaset in demonstration kum kajing kan mau ka sarkar laisngi haw arjar pui te kataru ka sarkar kampai skor te menta ngilayaj mentala kumba arsnem kajing yakran ber ka sarkar ngila yakendu yo chief minister badan burom jangin Rusin yo education minister ba lakmen remboy arsin te kidon ki khubor ki ba apan sungsun yangi hi da kajing le jong kini ki he ki hain ki jongi nang ta yaki officer ki babun ki jing thok ki babun ngila laj ai te kadiman jong ina do basdang nadu Januari jong snam arjar poi kalong ban thung biang yangi chaki pus ki bala be no yangi kata te kajing be yangi kadai halor ba ka sarkar ka aidau yangi bangim pendap be ka amtat nadu por bathung yangi ka amtat kampadon kawan haus nam arjar sipau arplaitrik na agas Handre hapo state jongi kajing pentre kam ayaka emtat kalong hadin khandai snem takmut banadu arjar sipau penlong emtat arjar kat khandai kemut ba kasnem jongi kala kam yolat chu ban yel emtat don na preng jongi ki bam yolat don na preng jongi ki badang yolat te dai na kata dau kalong ba angila persang ban yakran ber sarkar ban le da kanu kalat le da ki kenja special tet ru ngila request kumtar ndon jipun snow nang ta don ki parno hikai jongi ki bala pas tet ru kat ya kita ru hadu menta kim bathong kita ki jing ki bengi kendo tedai na kada kadau ka bangi wan hang ne jing sisa menen ngimut bancong haying hakmat ying jung siam namar ba usiam u hakini ki banai ki baladap uong yangi I'll examine yaka kam ke jongpi te mentala sistem tam yang sistem siteng tingi kwa banyo na result kaba kumno ulale na kabanta jongi kata kade ka daw ka ba penlong yangi bangin mi samadan bat ka ba khamsngo se isu kalong ba hajing sisa yakini kinoi kai ki badon bat ka jingduna hidu khatman tang saungut apok asjen jongi ngila ajing thok kerpang ya kiro bakin le namar mlaban belam laban singim laban le kumno tang ya kitaro le te iwai le ilak khat no sindan hadu menta ki don praspa duna to kalong kumni mo hapor bangi join
namar bangi osngo bakidon ki post ki bathli kumtu ngilek yet CDI si SDSU tanda yang jongki ngila peni ki kot ki sla jongi ong bak ngi long na am ban ki babiang na am ki babit na am ban trei ki kam ni terwai le de kumta te ki ong ki babiang tem don jingya te don jingya te ki ayangi ki ba khamslam le nangkong ki yo ka order ka ba phrabnai panhiar se ka phrapsan sngi au phrapsan sngi nangta ka ba khadu se ka san bukandai sngi kata kajing iyo yang sarkar dah kapor bathong yang ini habangi produce ya ki documents ki jongi ki ong ba filalong qualified tikila thong yang ini kumtu te bat ka ngakwa ban pensotho ya ki pajba peran hapo ka jela ka jongi kalong ba ka jingthung kontrak yang ini yo le se na preng jong ki babun ki ong yang ini hato kinohi kai kim snotho tang ya ka kerteng kontrak ro to ya kata ngingi snotho tang ba ya kiwei ki department kajing siu kalong fix baik yang ini kilet dak pay scale kilet dak pay scale hakaba sedang lathong yang ini khat prajar arpodangka hakaba khado shwaba be yang ini kiu sekalai 4000 tam kata te adin bangi like me sha ki office te kalong kumno thare adin kani ka kam jongi tena kaliang jong ki babun ki officer ki SDSU ong ba kasyong ka jing tre jong phi lada pila palat sansnem phi don hub ban long yo regularisme kata tede na kada kadao ngi ngimpan renew man la ka san khandai singi kidai maki hi ki bar renew te hadin ba ka arta jong ni kamdon shu ki sabe ngi seno ngin lek manta ngin lek belaro ka kardan no hikai jong ngim long shu ki khna ki ong ngi babu nang tagi babun ki khat ingi ki babu mes kumta taka kta ya ka burom ka akor ka jongi kata tedai na kata kata kalong ba ngi dawa na ka sarkar ba phin prakhatlam da kanu kalat ro ngi pan nakhamat jong ka sarkar manta ban reinstate yangi talada umdon lat chu ngathrai kat ka sarkar don kalat lada ki thau kalat kanti tang bamdai ban penyap yangi hakajing than yaki khon ki ti namar ka kta yaki khon ki ti kain ka san jongi kata ni ya kajing ya keren kajing lek ya kendo ya ki hak ki han kumta tartar te kata kajing lek kendo jongi menta baro jisnam tam kampoi chino te hakajing sha wat ban yo appointment ban ya kendo khadu ngi ko ban ya kendo khadu ban ngilale le kalenti ke badai ma nadu bana November ngilapan appointment no chief minister badam rom jongi te lalet thlia bonjat yang haduk mentah kajing le thria yang sarkar ngim smothu chu na kanu ka daw ka don chalendat ngim tip ya kata ta ka basdang ki ong hapor lockdown babu pha yang ni de email ngilale ya kata ro hadin RTO ong ayangi de hard copy ngi hap mi na sinong de spa kilometer tang ban bu ite i application ndala po yang ne hadin city untuk pha biang de email kum ta ta ka ba khadu ha banai me jong taus nam na kaliang jong PE badai pa ya appointment CM ong sayangi ong don kamsu ban lai kendu chief minister ulo bathai ka department ban khot ya karen ya phi te mar kumta ngi kiu na sinong ban lai kendu isaram brus badai secretary hato kata ka jing ong jong ba san ka long ka basisa nam i saram brus i ong ba hoi kata ka basisa ta phit khot la no ngi ailat ngi bangi prakhat RTO lai tio tengila ap nadu banai me haduk mantam don jing khot ya karen RTO mensua nilai ya kendo biang yu sarpil kumno ya ketu ka pi ong tiong ba habaki policy maker kim tha ban lai ai yangi te kumno ngin la bani rab ya pi tes ngala ong la ka basai sarwat penbor yangi bangin mi samadan tiong kata ka syong kamon yang pi im makari lai lut habaki tai ki bana jrong kim tha yangi tengin le ngin rab kumno ya pi kata kare ka kaba penlong yang i bangin mi biang sa sin samadan bat mentang ni larai ba haduk ba ka sarkar kan lai ai yang i ngin chong ba yang ne hi wat lang ha ban pen kheng a nyu ngim sngo ya kata namar jing sisa ngi le la kan ti ka badai manin ngi pan hing CM hang thium long te le chatai sa kidai ki bor police hi ki ba ong yang i ya le chatai sa additional parking lot additional chips secretariat parking lot
Dan dalam poyang ni ki khang lenti na inge ong bam long namar bal pentrekam ka chispa sab CPRC ma CRPC. Te hadin nang tang kilapan poringi ar 4 minit 10 minit kum tar hadu nadu ar baje hadu indru baje. Ang ndala ngilaj me sha office dai. Ong balai sar che SDSO ong balai sar la pen senuk order jongi don kiba noi kai ki bawan mi kumta ong ba ya phila pen kot song tang kumta. Tong ngilaj chai kata ka song sarkar ki ong ta.